Kaseng Nyautrap Youth Council HYC akalai pui tarik nailar arja arpusa hakasngi pli yo modder jong noy lambarim jong kaseng Khasi Students Union uba bull and lingdo ubala klat no hakarta ka South Arsnam kala kentho jur yo menteri rangba ka jela ukondrat ki sangma halor ka jing penle no ai ka jong u ya ka kerdan puli MBA ka bolo yo na ka jaka puli ka panasabari India namar bau dang ha ban ap ya ka jing ai jingmut wat naki MLA ki basha ram bat sha kan taj hakipat ba yakani lakan tho do ba Roy Kuparson ram u president KHYC sengkme haba ai jingkran hakate kasngi da ka bakdo halor ka jingpulut pisa jong sarkar ban bo chief advisor yo ushiman saki advisor ya ka sarkar jalla ki badon hado khatwai ngot bat ban bo saki consultant ya ka bawloong an mentoy eu ban don ki officer IAS ki MCS bat ki wei uba Roy Kuparson ram uloong bantung daw MLA bala ram yak election kumu advisor yu kan mentoy ayu yo menteri rangba ban wanra ya kita ki degree nari Amerika neri bilat nrai bantung advisor kadwingot nakamenta ka sarkar don ga bisa bantung consultant daki spangot hangte post secretariat don ga bisa kajingkali galong yo bisa na lada yo badai ban yo ubadai ban ai omla ban ai kajingkali galong balai don kam ya kita ki advisor nalor advisor yo chief minister don sa advisor ya minister don so advisor ya ki department ki ba fair tikin le yu itu ki officer ki ba shong hangte post secretariat ki ba pet ki department ki ba fair kam don jingmot bandon IS kam don jingmot bandon MCS pakumta terter ladai ki kam brokhoj lale de kita ki consultant lale de kita ki advisor u chief minister ka baburom ujongi udai MBA in finance papa sumde na India pas na shabar te ka belungo kalong bawa tahu chief minister u don kam do advisor do MLA u balarem ha ka election ka baladap kan le ayu kan mentoy iu kata degree ke bom chief minister jong wanra nasyabar na pori bilat nasyati na pori Amerika nasyati lada don kam bentuk advisor da unong ilam lane da u tau noile election ubalaram ke election kini kidai kiba belong pa ban kita yau pat ba nong snong jongi kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong undi udai khau plus F u khau fortified henrai ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umdei u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi menta ngi dei ban sngau tu hi ba ke jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya kamet ka phat jungi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya kamet ka phat jungi ila ban yo ya ke jingpang dunasnam mar ke jingbria ki kman henrai ba uni khau 45 udan jinga dei kumno yo i ya ke jingtei ya kamet ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F aki ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw patang da uni ujat khau ba phatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da u khau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya